tang chispa sau pusau hajar ngut badon ka kerteng ublay haslangman dei mano kini hato ngipat idon em ya ka kerteng ukhun langbrat bat ya kerteng ukpa jung ukhun langbrat uyo anes bakhoj hakan ne ka sin pau ha u kal nong ka bakhat sau ulayathu tengalayo i haka jingyo i pau jonga ya ukhun langbrat ulayang halor ulum sion baladon ringkat bat u chispa sau phok sau hajar ngut ki baladon ya ka kerteng jung u bat ya kerteng ukpa jong u balatho haka slong mat jongki kat dos ngeu trem kat bang adang pule ya kene kalenong badai ru sin pau ka bakhat sau jong yonis bukhoj adum ngan ki jingmut seperkhat kene hanga ka long kum ka dureu ba ngamla ban ngam ka jing jeleu jong ka klem ka jing rap ka le ering sim kata ka bangi khot hak tin away ka oksigen klem da penslam da kamon ublay ngalayo ka oksigen ban yarap yanga bangan ngam jeleu da kene ka kot pensyai sena ya ka kitab jing petpau bala tho do doktor soblay silvanus ngilang dot STB bar ka e ka bangalap syapo kane ka jing jeleu kalong une nomba chispa sau hajar lane silak sau hajar usoblay silvanus ngilang dot utho wala da ngishim ya ka benta banikong jong number kata chispa sau udai usquare jong number khatar kata kamot khatar sen khatar kami chispa sapusau bat unumbar khatar uthau yo upat Israel barok haka jutang barim henrei haka jutang bathamai ya upat Israel jong ublay la penyar shu da ki gentil ya uba omla shu banyau gentil hangne ki dei kita ki bala pediang bankala Kristen de hangne yu i ya ki artli ki jutang ki bal pausna ublay ula ay ya ka jutang barim lengba u Abraham u Moses syakipat Israel pada ka jutang bathamai yang ba ujisu ukhun ba marwei jong uhi jaki khat arngut apostol hakamit jing khawai ka bakhadu kamit bam khawai paskha kaju kamit ka ba plat yem yaki khun jong ki Israel na ka jing penyap ublay yaki khun prasni jong ki nom Egypt ta ka bata ya ka snam ukhun langbro ka ba yasrem ya ka shap ne ya ka sondak khat arjat ki pat Israel lanyau ki pat jong ublay namar ka jing bat jong ki ya ka jutang ublay ula penroi shu saling baki kat arngot ki apostol yala ki pai dakaba jar uba priang urung ka jutang kasnam jong ka jutang bathamai bom jukut de yakini kat arjak Israel bari kat arngot ki apostol lawan penbon ya udak jingkheng dakaba multiply yo onesi da une un number chispa sau hajar kwa ban pen i hadu katno kabalang klaroi ne kwa ban yuthu ya ka jingroi haka jingbun breu de haba u multiply ne penroi yakinde ki number khatar kami chispa sau bar hangne u yones u multiply ne penroi biang sada u number si hajar u number watheu yaka jingbun ne shibun habangi pedro nakalam prang jongka kitab jingpen pau la pensyai ba u number si hajar u theu yaka jingbun ne shibun ba u kedewru yaki aka ba ngimla ban mudur aka ki ba krau aka ba bun hadu kata-kata ba om la shu ban yeutang amut kabalang kalaroi haduk kata-kata umba uyonis ula kedew akasin pau kabasau ke jong uhi uang ba ason shap chispa sapusau hajar ngut khatar hajar ngut nakawai kawai ke jak Israel kabadon khatar jak khatar khong uyonis hakane ke sen pau u multiply de u number si hajar kabak kedew ya ka shibun ba ha u number jong ka jak Israel kata khatar kami khatar hajar dakane yonis umut ban ong bakane kenhun kamdei shu kenhun Israel kabarim henrei kabala thamai kabala pura kabajanai hadu kata-kata de unambar chispa saupusau utheu ya kabalang barok kawai kabadei ka Israel bathamai kabala pura tak kabala sei ya ka jutang bathamai nakasnam ujisu Kris ukhun jongblay nak jutang berkipat Israel apen pura ya kane ka jutang haki apostol kabalang menta kala pura Balaroi shibun uyonesi usngau sorong ya une unambar bat udon nong rem bersngau kumta namar tangapo san post nam ia kabalang klaroi hadu kata-kata apa yang kijingnya bat kijerwit kijerwat bom la batai shu inong yelap kikendia tapi sa tingka kamdon ia ibor sorkar di persya abayanu jor bat kejing bun breu ke perthai di Kristen kidang kendiat lawan ong ba kabalang gadang susdang dang don haka jinglong khenlung kumban ong no kum ulukas bakhot unong tho yaki kam jong ki apostol perta sangot sausin kabalang kalaroi haka jingbun breu katangin lap nakakam ki apostol kalnong kabaar ka dikhot ka basau phawai
kal nong ka ba ar ka di khot ka ba sau phun yau kal nong ka ba san ka di khot ka ba khat sau kal nong ka ban reu ka di khot ka ba nyau yo onis ba khoi ro nong tho junga kitab jingmat pau ukmen haba kabalang karoi haka jingbun breu uperta kumju da une unambar cispa sau pusau hajar rewating une unambar uklam thau batang kine ki cispa sau pusau hajar gindon habneng henrei unambar jong cispa sau pusau hajar uthau ya ka jingroi ba ka jingbun pat kabalang de balai hang tei uyonis uyathu ya ka jingyu i pau jong ba uyo i khun lang brat ubayang halor ulum sion bat lambat u cispa sau pusau hajar ngot kibreu kibadon ka kerteng jong u bat ka kerteng jong pa jong u la tho haki shalang mat jong ki tongin ya pet yakane sahakawe per ka video kabangan sapan shai shapang ulum sion wei ulum sion uba khun lang brat uyang hangta ringkar bat cispa sau pusau hajar ngot kaba ngan sapan mi shan